Komisi Benta Banwanra Kajidai Kebejan Bah Padang Kipai Bah Bat Kesorkar Habaro Kiliang Menteri Ketenat Penroy Hakatai Nong Kendong Uba Hamlet Sondoling Haringkat Bat Lampang Ke Ying Dor Bar Thawan Kejala Ubadairu Amelie Katai Ba Med Ba Lingdo Menta kasi ka sipo tarik na wing lapli pai ba yung maunong rem na kabenta bansna thamai no eka office jong block development officer kamairang community and rural development block lasteng ningkong ya kamairang block kadai house name se jakandai spa andi pusau bat kadai ru ka block ka balarimba bat ka jia lenti jong kani ka block house name arjar kani ka office kala plu bat kala julor no bat hadu kani kenti bamenta ka block kamairang kamsyam ladon satia ka office bapura jongka Nakaliang ba Hamlet habakren nak jelang walaupun pau bah po kejala meglia ki don hadu sau pendriu tuli ki office jong ki blok bat na padeng kini kin riu tuli ki blok lamang ha kador arklur san pholang nak benta bansna thamai kat baik sau pho tuli ki blok sarkar kalamang hadu sispa ar pho klur tengka bante thamai ki office jong ki blok begini ban bu yau dia malu rim ban pli no ban bu dia malu rim na benta bansna thamai ya ka office jong ki blok ya po bairang Sisi perkan sekolah ngo kemang bak berol badian san pupras nem kejinga inti jangka sarkar bat san pos nem kejinga jungi ya la kejong kejala kibabon ke office jangka blok kilong kumni kumapi menta neru bangacemti kompresa jangka senardi Ngalapai balai bon ba ke jaka bon ba ban bisit ya ka office jo ki blok takoi art ya ki ka office ki bet ki babian ti nakliang chungi ki blan ba sarkar ngiyo asbun ke jing od jinam ki pai ba ngiyo asbun ke jing od jinam na ki officers kam tam la ki bio ban ngiyo ru ke jing kerpan kebabon sin kerpang na i lokal abni jong pi iba met ba ibala kerpat badong ba plan ba Hamlet coffee zungi hapa merang blok la isne ban pet bar kami lang shu nari kami kom shu kom ta ko office man ta jaga binglet ngios ngo ya ka de ka uot ka jengna bar ko subnai ko be kerpang ibadeng met ba Iba jusum kian nak kapor ban phone inga ban kli baham lalong kumno tu kakak. Jeklat ban phone inga ban ngaru ka sutunan. Habang yo i ki Emily Simkia nam ta kabir kabiang jong ka konsumsi bat jodoh jong ka district. Ngidan bar ko sa real ki block. In real ki block la sanction nak dor approve san pulak. Bat manta ki ni kin real tuli ki blok kelia cha sha kam jaki bara de bantre nang ta bade ni yo ban sanction sakamba shispa ar pokro na banta ki sabo tuli ki blok ngala banong tere bande history hapo ka state jong kame galia ba bara sa photo ki blok kin yo ya ke office ki bat mai ka ba kin thubru yo ni umonong rim Bagin sepuluh batas hang hane po marang blok. Kini kalau ke responsibility dari kejusum kia jong sarkar bantai ye ke office ki babha. Nama arni so thu ki officers ki official ki sab affair ki dan tam ki office bebel biang. Kram bikla banai ke jing sekri babha bat bhatam nam tak pai pa halak ke jaka. Habakran ko mukongsan uba met ba lingdo uloong bo kubo meli ukmen banyu i ke kaba ki pai ba ki don kam kalong kaba kamen hadu kata lada ya kita baro lala ban penulong Abrol ni kwa banyadon dekat ha kan ke sri ban bu yunu mau nong rim ha ka bala yo ya ka sanction hot ya ka tender ba ka basa menta kalong kam yong department ban ai ya ka work order la ban alot ya ka kam hau no kontraktor Ubaka department ka ibit ban ai ha uta lani kata kontraktor kalong ka sni ka ba sa jikin ma ka sipotere uno bombar kalong kebun ki record haka ka civil subdivision ru ka de cu ka tarik
creation of the new district jong ke Eastern West Castles ke Jongiru kadi ke Jo ke tarik bar umau nong rimru uba ia bo mentasi na ke bantaka office building jong ka block office sang niru ha ke Jo besni ngai scam ba play ya ke office building ke batamai ru la shamsnam apo sisnam no bunuh la debin pendem no kataro le sila la kala banlong si tarik no bomba nakaliang jonga ko mo meli jong ka di ka constituency aga ba ka block ka hap bani ba ki ba ki pait ba ki don kam kalong ke ba kemen hado tata lada kita ngilaman penolong isu tu ba ni ka block ni kalong ko wei ni ki block ki bala rimba den dai ki basmosi kalong ba house name Al-Hajar Ishwaw Al-Hajar kanega office jongka block kala pelu kala ing bad kala julorno ha kata snem ngadu kata snem umdon block office bad i video isyong hangtai ngadu ki por ki bomensua ki video ki bon ki bala syong tai bahadu mentah kanega office ni kedon kabenta ka bakrau ha kam tam saki jaka kibadal chanong kedong kanega office ka connect yaki pai ba bad ka sensar kedang ka connect yaki pai ba Syaki department ki paper ka connect ia ki pai ba syaki sarkar ki paper kila banlong ke state government ke sarkar ha ka state lan ke sarkar baki department ki paper na ke central government kalong ke badon kam ba ni sutu ba ke block office kadon ka benta bat ka rule jongka kabakhia hadu ka tata ha ka bakumno ban penol long ya kita ki jingdon kam bagi pait ba jong ka time ki kmil tin na ka office na kata ka daw iso ba ka don kam persyang la bon tligis nem ban yo ya office don ka ga snem on ban ai na san polak mentante tangai utang ke toilet berka kitchen lane bat ia mensinar selalu tene sutenat ba ya kanilas ai hadu arkulur prapu pralak ngamakla sanction na kabanta dari office building kabamot nglayo bansna ya office katkum ke jin ideidur jong ka office jong ka sarkar bat jong ka block de ngisuk mana ka ngasngi banyo kum ka por banyak don dekat banyak saki yo ban ai ya ka office ka batamai ban sedang ban snana ha ka ban la ban ai jing sakri ya ki pai ba jong de dong ta